Hadien ba ka jyrsieh die jaka sha ki bar jylla bad sha ki bym dei ki riewlum ka jylla da ka jingdon kti u Syiem ka Raij Marwet, ki longsan lem ki nongpynïaid shnong kiba dei na ki shnong ba shong ba sah ki jaitbynriew Garo kiba kam ïalade kum ki rangbah shnong ha ki shnong bapher bapher ka Raij Marwet, ka la paw pyrthei ha ki khyndiat sngi ba la dep. U Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, u la ong kum kitei ki kot jaka yn pynduh noh ynda la dep peit bniah ïa ki. U Paiem haba kren bad u Shillong Mail u kyrwoh ha ka atiar ha ka 5 tarik u Naitung 2023, u la ong ba u la dep phah jingthoh sha ki bor pynïaid district ka Ri Bhoi ban ym ai jingithuh shuh ïa ki kot ki sla ne ki syrnod ban register jaka na ki nongpynïaid shnong Garo kiba kam ïalade kum ki rangbah shnong. Da kaba kubur ba ka don ka jingleh thurmur ha ki snem kiba la dep bad ka jingdon ki langyong, ka la pynlong ban don ka jingdie jaka sha ki bar jylla. U Paiem u la ong ba kane ka pynkheiñ ïa ka Meghalaya Land Transfer Act bad ka long kaba sngewsih bad ym shym la burom ïa ka Mylliem Act 2007. U la ong ba mynta ka Hima ka dang pynkhreh ban thung da ki rangbah shnong pyllun ban peit ïa ki shnong ha Raij Marwet. Te haba ïadei bad kane hi na ka liang jong ngi ruh ka Hima, te ngi ïoh ïa ka jingujor na ki katto katne ki riew paidbah bad kumjuh ruh na ka liang jong Bah Louis Dohtdong. Te la wanrah sha ngi ong ba don ka jingïadie jaka hapdeng kine ki nongpynïaid shnong ki bym dei Khasi sha ki bar jylla. Te na ka liang jong ngi ngi la peit ïa kot ka sla baroh, ngi ïohi sha ba ka don sha kumta. Te na ka liang jong ngi ka Hima ruh ngi la lum hi ïa kine ki nongpynïaid shnong. Balei ngi thung ïa ki kum ki nongpynïaid shnong ruh, namar ba balei, namar ha kitu ki jaka bun kim don shuh ki nongshong shnong jong ngi, ki para doh para snam jong ngi, ki la don tang ki Garo. Te na bynta ka bha ka miat ban peit ïa ka shongsuk shongsaiñ teng teng da don kano kano ka jingkulmar hangtu poh shnong, namar balei kim don shuh ki trai ri jong ngi. Te na ka liang jong ngi te hadien ba ngi la ïatrei lang bad ka District Council ha kitu ki snem shuwa ba ngin thaw ïa kane ka Act bad ruh kumjuh ruh ïa ka rule, te la ai bor noh ïa ki tang kum ki nongpynïaid shnong ban peit ïa ka bha ka miat, nangta kano kano ba don ka jingeh ym ban ïadie thied pat, ïadie thied khyndew. Bad kine ki nongpynïaid shnong ki long tang kum ki nongsakhi. Hadien shu buh don kano kano ka jingïathied hapdeng mano mano ruh ki, ma ki kin dei tang ki nongsakhi ba pynshisha ba kine ka dei ki nongshong shnong, kane ka jaka ka dei ka hap hangta hangta jingpeit jingpeit jong ki. Te hadien kata hap ïoh ka approval na u Syiem Raij. Hadien na u Syiem Raij sa poi sha ka Hima. Te katkum ka jingïohi jong ngi ha kine ki snem kiba la leit, te nga ïohi ba ka long pynban markhongpong. Kam shym don kano kano ruh, ka bunsien ki la shu pyndep tang para ma ki. Hadien kata kaei kaba la sngew eh ba sngew lyngngoh ba ka na ka liang jong ka bor synshar district ki pdiang ban register kum ïa kitu ki jaka ba thoh na ka liang jong ki nongpynïaid shnong ba ki die shuwei shuwei. Te na ka liang jong ka Hima, ha ka por ba nga dang long kum acting CEM nga shim ha u ar, shim ïa kane ka shuki 2018. Naduh kitu ki por ngi la ai jingthoh. Te hadien katu ruh ngi la ai reminder biang. Te hadien ba nga la wan kum CEM ba pura ruh ngi la ai jingthoh biang sha ka bor district. Te kumba ka long mynta haduh kine ki sngi long naduh 2020 kumtu ter ter ngim ïohi shuh ba kan don kano kano jingpynkheiñ. Te sa tang da ngim lap. Lada ki don te kum ka long mynta ïa kine ki kot ki sla ngi la pan jingtip na u Syiem Raij ban pynpoi, ki la don ban pynpoi sha kane ka office. Lada ka dei shisha ba ka long kumta, te na ka liang jong ngi ngin hap ban phah scrap beit ha ka bor jong ka district. Ngi ong man ba kane ka register jaka hapdeng ki bym ba ïathoh da ki bym dei ki nongpynïaid, bym dei ki Khasi, ba kin scrap ba ka long beit null and void. Kum ka long mynta ngi na ka liang jong ngi ruh ngi la pynkhreh hi kot sla. Nangta sa kawei phi kaei kaba buh jingeh, khamtam ïa ngi ka Hima ruh. Teng teng ba kine ki nongpynïaid shnong na ka liang jong ngi ruh ngi la lum meeting ïa ki, ki ong hi ma ki ruh ki bor, ong ba ki don hi katto katne PM ki ba long ki langyong de. Teng teng shu buh, ngam tip dei na ka daw jong ka pisa ne kumno ne kata ngim lah ban tip. Ong ki don hi. Tang ba ki don bad ka katto katne ruh kiba trei beit kum ka bor ka jingbthah jong ngi ka Hima. Shu batai khyndiat, phi tip hi ba bun hi khyndew. Kumba ka long mynta ki khyndew raid la bun ki bym don shuh. La bun ki beit ki khyndew shimet te. Teng teng na ka liang jong ngi ruh ngim don jingtip te. Teng teng na ka liang Syiem Raid ruh ngim don jingtip. Ngi shu ïohi beit ba ki la dep ban register hapoh district, hapoh kumba DC office. Te kaei kaba pynlyngngoh kum ïa ngi ruh na ka liang jong ka district administration nangta la dei ban peit kein. Kumno ba kane ka la long kumta hi kein, la pynkheiñ ïa ka Land Transfer Act jong u 1972 kum ka long mynta, kum ka long ha kine ki, kum ka long mynta kein. Te ba kaei pat long ngi ruh balei sa poi shane long ngi ruh ngi ïoh complain. Lada ym don complain ngi ngim tip. Da dei khyndew raid, khyndew hima kata te ngi ïoh jingtip beit. Namar bun sien hi kum ka long hi mynta hangne hapoh hima hi, Hima Mylliem hi ba bun hi la dei khyndew shimet. Ta ka daw bun sien ki ïathoh jaka mano mano, ngi na ka liang jong ngi ngim tip. Bun sien la thoh beit tang na ka liang rangbah shnong, la pyndep beit tang bad ki nongdie nongthied. Bun sien ka long tang kumta hi. Ngim pat ïoh re kano kano ka. Ngi la ïohi ïa jingmudui jong ka HYM sha u CEM jong council kaba na ka liang CEM council la ong ban photocopy ïa ka kam. Te shu buh mynta lada u Syiem Raid jong phi u don kti lang mynta. Hato lehse na ka liang ka hima ruh kan initiate em kano kano ka jingtohkit? Hooid, na ka liang jong ngi ruh hooid ïa kata ba da don kano kano ka jingdon kti lang na u Syiem Raid. Na ka liang jong ngi ruh ngi pdiang ïa kata ban tohkit da ka jingtohkit kaba long laitluid. Namar ban shu weng kumto khlem kano kano jingtohkit ruh ka lah ban, kan buh jingeh hi namar kum ka long mynta hangtei namar balei ka dei border bad Assam. Ngi hap hi ban don mano re mano ba ban nongpynïaid ïa ka Raid Marwet. Te na ka liang jong ka hima da ka don ka jingleh bakla u Syiem Raid na ka liang jong ngi, na ka liang jong ngi ngi pdiang beit, ngin ai beit ka jingtohkit kaba long laitluid bad ruh ka long ba khuid bad ruh ban pyndep ïa kane ka katkum ka allegation ba ki kynnoh. Kum mynta ngi la lum lut ïa baroh ki documents kito kiba thoh sha ki non-tribal, te na ka liang jong ngi ngin thoh sha ki bor district ba kane ka rukom thoh jaka ka long kaba long kabym ïahap, ka la pynkheiñ ïa ka Land Transfer Act. Te kumjuh ruh ba na ka liang jong ka hima kane ka jingthoh jaka pat na kine ki nongpynïaid shnong bad kine ki non-tribal. Ngim don ka jingithuh bad ruh ban pynduh pyndam noh ïa ki, ïa kaei ka jaka kiba ki la dep register. Lait noh tang ïa kito kiba la don lypa hapoh jylla jong ngi shuwa jong u 1972, ïa kata te ka ïaid noh da kumwei. Haba ïadei bad kata na ka liang jong ngi ka hima ngi la, kine ki kot ki sla ngi la ïa pynpoi hi sha ka District Council. Te na ka liang ka District Council ruh ka la shim kam ha tu ka por ka EC kaba rim ba ïalam jong i Bah Titos. I na ka liang jong i EM in charge elaka la shim kam ïa kane, te jar khat noh ba kan tu ka EC ruh ka khlem noh, te kumba ka long mynta ngin ïa ap ïa kane ka EC kaba thymmai. Te kaei kaban shim ïa ka rai bad ruh kaei ka status bad kaei. Namar kumba ka long ngi khlem pat ïoh ïa kano kano jubab. Te ngin sa ïa bud dien na kane ka EC kaba thymmai mynta. Na ka liang jong ngi ka office hi nangne ngi la bthah ïa u Syiem Raid ba dei kine ki nongpynïaid shnong ba baroh ki hap ban pynphai noh ka seal kiba pyndonkam bakla ïa katu ka jingkam jong ki ka dei headman. Hooid ki don katto katne na ka liang jong ngi ngi la phah ïa ka jingujor sha ki bor police ruh haba ïadei bad katto katne ki nongpynïaid shnong kiba ïalam bakla. Kim dei hi ruh ki nongpynïaid shnong shu kam la kam, ki dei nongpynïaid shnong ki ai da ka seal headman. Ïa katu ruh ngi la ïoh ïa ka jingujor, te na ka liang jong ngi ruh ngi la ai ïa ka FIR hapoh Khanapara Police Station nangta. Te kum ka long mynta na ka liang jong ngi ruh ngi la ïa bud dien hi, na ka liang jong ngi ruh ka dorbar ngi la ïa pynkhreh hi ban thung noh da kine ki trai ki Khasi hi ki ban long ki circle, ne ki rangbah shnong pyllun. Ban peit, ban khmih noh ngin kum shu buh kum ha jaka kiba la don ki trai shnong da ki nongshong shnong da ki paid Garo. Te ban peit ban khmih noh ngin buh noh da ki rangbah shnong pyllun. Te ban peit shu buh katto saw te san tylli ki shnong. Shu buh da don kano kano ruh. Long ïa kitu ki rangbah shnong pyllun ruh na ka liang jong ngi ngin kren shai beit thik hi ba ngin hap ban ïatrei lang hi bad ka hima. Bad ruh kumjuh hi shu buh kim dei bad ba kin leh mon khlem da jingtip lang jong kitu kiba shong shnong tu. Haba ïadei bad kane ka ïa ni ki rangbah shnong pyllun ne ki circle rangbah shnong. Te na ka liang jong ngi ïa khot application. lyngba u Syiem Raij, te na ka liang u Syiem Raij u la pan poi shane hi, te mynta ngi dang ïa ïaid ïa ka process ba ngin ïa leh ïa kane ka kam, tang ba ha kajuh ka por ruh ngi la ïa consult hi bad ka District Council, namar ba balei shuwa ban thung ïa kine ngi hap ban ïoh approval shuwa na ka District Council. Te kumba long mynta ngi la ïaid shakhmat, tang ki trai shnong kiba hap hapoh ka Raij Marwet hi baroh khoit. Tang ki Khasi. Te kum ka long mynta na ka liang jong ngi ngin thung sha tang kumba shipor ba ngin ïa pynkhreh pat kumno ban long da ka election ba pura, namar tang kine ki rangbah shnong pyllun ruh.